paralok, shuwa ba phin jam sha ka khana, nga kwah ban ong ryngkat ka biria ba kiba peit ki bun, kiba like ruh bun, tang ba kiba subscribe pat kim don. Ngam tip balei, na ka daw aïu bad jia aïu ba phim subscribe ïa ka channel. Te subscribe noh mynta wut wut, nang ba ngan ïathuh ïa ka khana. Phi la dep, te ale mynta ngin sdang noh ban sngap ïa ka khana. Hadien ar taïew, haba u bud pynhun u shem ba u hynmen jong u um shym wan phai, u ruh u khreh ban leit wad ym tang ïa la u hynmen, hynrei ïa u moina, ïa ka nat sur thiang bad ïa ka um kihun de. Hadien shi taïew u ïakynduh ïa u Boiragi. Kumba ka la jia ïa u hynmen jong u, kumjuh ruh ka jia ïa u bud pynhun. Ka tiew mihpli ka ap khmih lynti ïa la ki hynmen man ka sngi. Haba kim shym wan phai hadien shi bnai, ka la rai ban shu leit wad noh ïa ki shaphang mihngi. Ka la kut jingmut ruh ban ym wan phai shuh sha ïing, lymda ka lap ïa la ki hynmen, bad lymda ka ïoh ban wanlam ïa u moina, ïa ka nat sur thiang bad ïa ka um kihun. U Mali Sordar bad ka tnga jong u ki ïam sngewsih ban ïohi ïa ka khatduh kaba ki ïeit tam eh ha ka pyrthei, ba ka mih na ïing ban leit shano ruh kim tip. Ko mei, ko pa ba ïeit, phi tip ba ngan ym lah ban im suk ha ka pyrthei lymda nga ïoh pat ïa la ki jong ki hynmen, ka kren pynshngaiñ ïa ki. U nongbuh u nongthaw un ri un dai ïa phi bad ïa nga ruh, bad kan ym slem haba ngin sa ïashem lang pat ha ka jingkmen. Ka kiew halor u kulai bad ka pynher ïa u bran shaphang mihngi. Naduh kata ka sngi ba ka tiew mihpli ka mih na ïing, ka kper ki laiphew mrad ki laiphew sim ka kynjah jar. U la kyrwang um shri shuh bad u shu dem sa bthup harud ka khyrdop kper. U hati u thiah sngewsih harud wah, u pynkhih tang la ki shkor haba u beh skaiñ. U kui u wah noh ïa la ka padia ha tnat u dieng sohphinam. Ki kti u kyllaiñ shadien katba u ïaid sharum sharum shaneng shaneng kum uba lamwir. U dkhan bad ka kyrbai ki ngam shapoh khyndew bad ki thiah synñia sngi khlem bam khlem dih. U tuta um rwai shuh, u dem khaprip halor u dieng sohpriam bad u rah shiliang ka kjat ba u pyrkhat suhsat ïa la ka jingim. Ki mrad bad ki sim baroh kim kyang kim pah shuh, bad u Mali Sordar bad la ka tnga ruh kim shym shongkai shuh ha baranda ha ka por janmiet. Hadien shi taïew, ka tiew mihpli ka wan poi ha ka kper u Boiragi. Ka ïohi ïa u ba u ïeng harud ka kper bad ka leit beit beit sha u. Ka kylli ïa u la u tip ne em shaphang ki hynmen jong ka arngut kiba lah ban poi hangta kumba shi bnai mynshuwa, bad kumno ka la jia ïa ki. U Boiragi u ong ba u tip shaphang jong ki, bad haei ruh ki don, ale bih, da rung ha kper bad ngan sa ïathuh ha phi shaphang jong ki, u ong ïa ka tiew mihpli. Ka tiew mihpli kaba kup da ka riam shynrang ka ong, balei phi khot kynthei ïa nga? Phim sngew lehraiñ seh mo? Phi u tymmen briew ïa la ka tyngam? Wa i bih, u Boiragi u jubab da ka jingphuh samrkhie. Phi kham tip ma phi keiñ lada phi dei u shynrang ne ka kynthei. U bieit ruh tharai u lah ban ithuh shai ba ka riam te ka riam shynrang, hynrei ka sur pat te ka sur kynthei. Nga dei u tymmen briew uba tip bad ïohi ïa ki jingjia kiba phylla ha ka pyrthei. Bad phi ka thei samla, phim dei ban thut bad lyngngoh ïa ki ktien jong nga. Ale da rung, u ong biang. Haba u ïohi ba ka tiew mihpli ka dang pyrkhat, yn ong yn leh kumno, ngin da ïa bam soh bam pai shuwa ban dup hun ka niar bah bad ban tngen u thylliej. Hadien kata ngin sa ïathuh kham bha ha phi shaphang kita kiba phi wan ban wad. Ka tiew mihpli ka rung shapoh kper bad ka bam ïa ki soh ba u Boiragi u ai sngewbha. U Boiragi u peit sha ka tiew mihpli bad u ong, nga tip balei phi wan poi shane. Hynrei kan kham bha ba phin ïathuh ïa nga shano phin leit bad ïa ei phi wad. Nga wan wad ïa la ki hynmen arngut bad nga wan wad ruh ïa u Moina, ïa ka nat sur thiang bad ïa ka um kihun bad ngan ym leit phai pat sha la ïing tad haduh ba ngan da lap da ïoh ïa ki. Phi tip seh mo uei u Moina, kaei ka nat sur thiang bad kaei ka um kihun? Ka tiew mihpli ka peit shlip sha ki khmat u Boiragi bad ka ong, u Moina u dei u sim uba thiang tam u ryndang bad uba rwai ïa ki jingrwai jong ka dohnud kaba sngewbha. Ka nat sur thiang ka dei ka tnat dieng Blei kaba pait na ka shadem jong ka jingsuk. Ka um kihun pat ka dei ka um kaba shlei na ka pung jong ka jingïeit. Phi u riewtymmen phi tip shai ïa kane, khamtam haba phi dei u Boiragi uba ap bari ïa ki bad phim dei ban da kylli da tohkit kum u briew uba don ka mynsiem suba sniew. U Boiragi u wiat muiñ bad u ong, bun sien ki tymmen ki ngeit ba ki tip lut ïa kiei kiei baroh, hynrei nga shait ong ba teng teng ki dei ban da tharai de kum u samla. Ale, ngin leit jngohkai ïa ka thie ka them nalor utai u maw. Ka thie ka lhu, u ong, ka dap da ki shyieng ki shruh jong ki bun spah ki khun syiem kiba ïabeh ban ïoh ïa u Moina, ïa ka nat sur thiang bad ïa ka um kihun. Phim sheptieng seh mo ïoh kan jia kumjuh ïa phi? U briew u ïap tang shisien, ka tiew mihpli ka jubab. Bad hangno ba don ka met ïap jong u, hangta ruh ki shyieng jong u kin sah. U Boiragi u kohnguh la ka khlieh katba u ïalam biang ïa ka tiew mihpli shapoh ka kper. U Moina, ka nat sur thiang bad ka um kihun ki don hangtei ha sahit bneng, u ong. La thoh ba ym dei ïa u shynrang briew ban ïoh ïa ki. Phi dei ka samla kynthei kaba nyngkong bad kaba khatduh kaban ïoh ktah ïa ki da la ki jong ki kti. Shong halor une u maw bad loit noh ïa kito ki jaiñkup shynrang jong phi baroh. Wat pynran khmut pynran khmat kum kaba lehraiñ. Ym dei hi ruh ban lehraiñ namar nga dei u tymmen briew. Shim ïa kane ka ruhnar ba phin set ïa u Moina bad ïa kane ka maloi ba phin tong ïa ka um. Ïa ka nat sur thiang shu kdiah ïa ka bad rah ïa ka ha la ka kti. Peit beit shatei sha sahit bneng haduh ba phin da poi ha ka jaka ba ki don. Bad wat pyndem ïa la ka khlieh lano lano shaphang pyrthei haduh ba phin da wan phai pat. U tang shu la ong ïa kine ki ktien, u Boiragi u kynjat mak ïa uta u maw ha uba shong ka tiew mihpli. Thiaw uta u maw u suh sha suiñ bneng bad u kit ïa ka tiew mihpli. U tang shu ngam shapoh ki lyoh, ka suiñ bneng ka kyrhuh da ka jingba ka leilieh bad ka jingtied u pyrthat. Katba ka khyndew pat ka khynwin da ka jingkhynñiuh u jumai bad ka jingbeh ka eriong. Ki mrad bad ki sim baroh ki ïaher ïap sha la ki jaka jaka rieh. Ka tiew mihpli ka poi ha sahit bneng bad ka lap ïa u Moina ba la teh da u kynjri ksiar ba u dem halor ka nat sur thiang bad u rwai ki jingrwai kiba pynkmen pynsngewbha ïa u briew uba lah ban ïohsngew ïa ka sur jong u. Ka nat sur thiang ruh ka kynud pynhap sur halor ki jingrwai u Moina bad ka um kihun pat kaba tuid hin hin hapoh ki sla ka nat sur thiang ka ring sai jingtem ban pynshoh ïa ki jingrwai u Moina. Ka tiew mihpli ka shim ïa u Moina bad ka set ïa u ha ka ruhnar ba ka rah. Ka kdiah ïa ka nat sur thiang bad ka tyngkhap ïa ka ha ka kti kadiang. Nangta ka pyndap ïa ka maloi da ka um kihun. Hadien kata ka shong biang halor u maw bad ka hiar sha khyndew. Uta u maw ruh u wan kit ïa ka haduh ka kper u Boiragi. U Boiragi u pdiang sngewbha ïa ka tiew mihpli bad u ïa sngewkmen lem bad ka ha ka jingjop jong ka. Synreit tang shisien da kato ka um ba phira ha ka maloi halor ki thie ki shyieng, u ong. Ka tiew mihpli ka synreit um tang shisien bad baroh kita ki shyieng ki kylla briew biang ha kata ka por.